Kubor nakaslem jong unongsan hima. President ka National People's Youth Front Bakit Borlang Nongrem henne kasni habakren bat kinong tho kubor ula ong ka khasi Jaintia Church Leaders Forum ka klem khot yaki banesham benta ha ka jelang ka bakila penlong bat kinong yalam jongki sengsan perthai jong ka jella Nagaliang Bakit Borlang ulapan pau balada kinong yalam ka khasi Jaintia Church Leaders Forum ki khot yaki kinlong ki balakloi banesham benta Ulaban rabru da kabaong balada kinu ki kenhuan ki khot ngobahaya ki kilaban pha shaka office jongka seng lani da kaba pentep sha president bat kilong ki balakloi banyadon bentalang mi kot khubor kabaong haka heading kabaong ja ka NPP haka jingelang bakhot da ka KJ CLF ka jing khot jong ki nongyalam jong ki balangi baper ya kata ka meeting jong parok ki political party ngaladet ban yakren bat u presiden rangba ngi Dr. W.R. Kaluki halor kani ka jing mi kot khubor ba manta kasni dengan ong ipi hang ne bakum ka National People's Party lengba jongam ta kum state youth president ha ka jing ya kren lang bat u Dr. Kaluki bodi presiden rangba du jongi hanya tu hapi bangi klemyo akan nu ka jing syakhat na kaleng ga jong ka party ha ka bede bat kani ka jing yalang kami kadai ka jing yalang ka bat don kambha bat ngangek balada ngiyok jing tep na kaliang jongi kum ka party ngilong ki balakloi banya shimanta haka bakum kini ki jingyalang iba khamtam ba ki nong khat ki dei na ka kanhun jong ki nong yalam jong ki balang ki paper te ata ka di ka we ka banga kwa ban sa ka we de nga kwa ban pentep ya kinu ki ba kwa ban pentep ya kinu ki kenja jingyalang la ni ki jing khat na ka benta jongi ka party hangde hapo ka jelam meklia ngidon ya kani ka office jong state president baramba du jongi bat kino ki ji ki shiti ba pipi khot yangi pimdai ban khot ya ki we pa mereka de banwan ba ha ka kerteng jong ka office jong state president jong ka parent body ka jongi kata HI Sir Dr. W.R. Kaluki kata kadi ma syukwa ban ong yo ki bakum kini ki jing khot kindang don biang nang ni syakmat ngakwa iya ki nong khot bakinda tip bahaya ka address ka jungi ka building ka jungi ka di hangni hapo luar ka shumer bat ko office ka jungi ngangai babarok lihat tip tigi bakum kita ki jing khot lu ngasoman ong balada ngi yo jing tip kum ka party lesel ro president rangba umla ban lai group mangi kum kinong yalam jong ki samla lan ki we pat ki khot jong ka party ngi don sibon ngila ban lai ha bakum ka ne jing yalang ka kam tam